ku blai ye pi iwe ke katang batang tamu tribe no pen jungi Jesus Christ to u blai un kerku ye pi ka ba pidang sngap ye ne kubor ha ne kapor te ke benta banga kwa ban wan ra shapi ne kapor kalong kumno phinle haba ki briew ki ong Phim la bon na pi pidan kata ke jingkwa bat ke jingpen khi ban dai ne ke benta utrai hanre haba pisdang ban ye thu le ne ban ye share ha ki briew kila ban long ki parlok lene ki bahayi ngasam lene mano kin ong pan ban ye pi Phim la lene Phim pat long fet hag ba kum kata kapor kumno phinle don na pi le se gi ban kan ran din no don le se na pi phin sngopo bat sngo bang ngam long I shisha bat phin stang man sangi ano pisdang ban le trot no don ru le se gi ban bitar persha ya kita gi ba ong ye pi Phim la lada pidei uwe na kiba kum kita ngoong ye pi pe ya ganuksa na u David haka por ka ba udang khna bha uladon kata ji penki ban lai na ka ban tau trai kham tam ha ba uyo ba upat lang utrai usha kran ban ha uta bom ngai lane u bom ot share u Philistia bad ba u penjak burom ya ka kerteng utrai ulalait ban ya thu ha usol ba un lait ban ya le ya u kolayat Hanre ka kentin ba ulayo na usim sol kalong memla ban mi persya ya uni Philistia banyale batu dongan pule na ga kentin jublay na ka kitab ng kong do Samuel nong bakhan nyo khot balai phulai ko ong kumni te usol ula ong ho David memla ban mi persya ya uni Philistia banyale batu namar medang samla u te ulalong uriu ya pom la mendang kena hagakum kata kapor nui kumno udubet ulale ka Bible ka ong habulu asngau ya kata ka kentin ka ba us imsol ong ya u memla ke ka udubet ulale kalong ba shamla sange lane sngau remno hanre ulayai keren ban penpau bu ula ban le ya kata ula ban ya le persya yune kwaliat ban ngui hadin ba udubet ulayai ban ong ba ula usol ru ula sha yu ban ngi da shisha u David ula job sha ya u kolayat bat ki Philistia baro hallelujah mudur lada u David mas nyo sngo bo usol ong ya u mamla un diaw un no man sim bat un phat no nata kai ga ban chia ngai lada u le kum ta unum poi shino ru hanre na mar bo David pan snap ya ka ba ki briew ki ong re ungai ha ka ba u blay u pan skon yu kom ta ula lek bat ula job hallelujah ai ka ni kan long ka ji kai bat ka jing ai ban sim ye pi lada u blay u pan ki ye pi ban lay na ka banta jong u la ka long ha ka no ko ka banta nga ong ye pi yai ne ha ka ta la ki briew ki ong Phim la ne Phim long fit ru hanre lada pi ai ne bat pi ai le ye kata ha ka we ga sngi u play un sa pandan buram kum baula pandan buram ye u David bat kita ki ba ong ye pi Phim la kin sadan kam kala ye pi tang ka we ngan ong ye pi wat nam don min simpen her kuput lane le kaliang wat ye kita ki ong ye pi Phim la wat nam don ka ban sim ban bu not bu shon ye ki u David shim la le kaliang ye la ki jong ki hinman kiba bitar yu man bau ya thu ya ka ga bau don ka donut shim la pen her put ru yo sol bo ong yu mamla re ha bau la job ula long ka chikar khulang ya baro hallelujah ngai ka ne ka long ka chi kai ba crow yangi ha ka por la da pi dei way la ne ka way ne ki tai la mat ya ka ta ka jing sha ong ba Phim la ngong pi yai ne ha ka ta ka pen khi jo trai yai le ya ka ta phin yo ya ka jipanan burom ko jong utrai hanre la da pin kan ran din no pin syukur hala she jrong ru ampoi she trai ru am kandu kumta la da pil don ya ka takam sem sngoram snopo but snow bom long ye kala ka mod hane ka por sedang beng ban le ya ka ta ka bo play ubu hapo jong pi but da shisha pin bo play un pandan kam blend penon burom ya ka chigem jopi phin long ga jikar khu ya ki babun hare la phi sange no komta phin shukut no bat komta
Phim la ban long ke jikar khu ya ki wei pat ya shaprang hagata bo blei upu agdo no chu pi pun skon ye pi pun khi pi le ya kata da kata ke smuret ba ta kata ke jing sukhia ya ka kam ka jong trai ba to blen kor khu pi ya shaprang hagata ke jing khot da ke pun khi ka jong trai amen